Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ke United Democratic Party State Youth Wing. Kalau Pynrem jor ya Tnat Pulit jong kini ke Jela Meghalaya ha ke bayadei bat ke jing Siat yap. Jong ki Pulit ya uba Cheris to feel thank you ha ke step perngap jong ke khat lai terik ubnai nailar arajar arpuai ki balalai khenra ya ke ying sa jong u ke badan hamaulai kenton masar. Presiden jong ke UDP State Youth Wing uba embha alangs emle haka jing kren bat ka Batisi TV ula ongru baka seng ka Dawa ya ka sarkar baka de ban Pynshitom de ka pating ya kitu ki badan kti ban dekat jubor ya ka jing jong uni nongi lambarim jong ka sengking atiar hnyo trap National Liberation Council ubalawan pendem wajno hakmat ki bor jong ka sarkar jilla hagini ki khendiat snem. Susu ulo ongru bagi UDP State Youth Wing ka ajing kersan ya ka jing Dawa jong kinong ilam bahakle jong ka seng ba uba lakmen rumbui uday ban hiar mardor na kasuki komu menteri ka tanat ki kampo yeng. Hakabai day bat kani ka jingja tengi da song sik thang namar ba uday uwe ni gero rang ba ubangila da buram ba bat hadin ka jing wan pai no ka jungu sakem lang salang te ngiu isa ya ka jing long ka jungu dan gandu ka wai pat ka taw ka bangin lap kumba la kan tho ta ka police department te ngi song sik thang ni pen pa ka jing kendet halor kan ka jingja bat kaniru ka dei ka ba ka police department ka ba bro ka wai kan hapan sim ye ka jing clear halor kan ka jingja mla ban priang ba ha ka steng snyau brio palawan phai skem lang salang udan be yeng sitang snya lai bijim step kenwan ban khandra bat tang kata ban siat yap no sundan yuru orang ba klam dan kuno no kecing da persa kani keti ka pam ka ikai ka bangimla ban priang bat ngisngo ba ka police department bro hi ko wai keti ban sim kecing clear lor kani kecing le lor kani kecing ja bat ru ngisngo kumbang ya kran haka jingalang haka jing ka selok apeng pinongelam jongga party UDP jongga state youth wing naked district ba fair ngismo bengi de ngi ai ka jingkasan ya ka jing Dawa jong ki armut kinongelam working president bi ba polling do ba batitas ba home minister udeban shim ka jing clear but ngi Dawa ru de ban weng no iladi na ka suki kum home minister ba ngi kenturu ya ka party hi brokoi ba kiti ban kentu yo home minister ba manta bo de ban ina ba de ban weng no iladi na ka ni ka suki kum home minister ki da ka boeng no iladi na ka ta ka kunhun kum menteri naka Tnat rekam jangka police department kamut kandan ka jing toket ka bakhut bat ka bamya salyang bat ka balanjun kata ka de jing kwa jing bat kani ka de balong mardor nambar ni sotho ba kani ka jing ja jong ka jing sha jong ba che kalak tai ka mencem jing babon entang ha kani gari ka jungi entang ha kani gari ka si janta jungi hende ha ka jalah brokoi te nga sngo kani kala pen ting pensir pen soldier pi ba che ko mangitem u lalong ko mukseng jong ka jing kran yaso hapadeng jong ka agency bat ka sarkar kami sarkar tela uni ubrio ubangi lasanya ba un wan ra ya kani ka kunhun sa kami jong ji kran yaso nada uni ubrio ubangi sanya u bisa siat diam no kumno nindang sanya ko police department bat kumno ro ka agency kanwan kapan arti ni ka agency ro wan sa kami jong ji kran kapan sosial upat ba kapan sosial ya ki bobon hakum gani gor komne jong ka police department so ni kan nya aga jing pendam ko bujur ma bat kani ngim tep sanu kan lam haba ka police department ka tolot akor kom prekam sanu kan lam ka kani ka jala ka jongi haga jing alti jong ka ki ngi priang sobha ngi ong ni rakhe kani ka independence day ngi rakhe pun bandaga media jong ni undong yalam balawan phai no ubalong hajing sha ka nuksa bat kalunti ki wei pan nagamta ka jing wan phai bat nagamta jong ka jing kran yusong te ngi sosi bat ngi mlagen bat priang haber do barahi kalau gani jing ja bat ka jing da police department karai ka bangi sim kolong ba bandawa na ka party brokwe maka de ban kentu yo home disturbable de ban ina ya kan ka suki ya kan ka kan ka home department ban ngi snoru ba home minister da ka jing sngo ket clear ka jing teblam naladi hi undanan kam sio ban apa ngin ong yu bu de ban ina ya kan ka suki ya kan ka Tnat rekam ndai dalati da don ka jing ya teblam ka jing clear dalati hu de ban ino ay kani ka Tnat rekam chu police department bat kani ka rai ka jomi ka pangisim ka yeng bat ka de ban ne ado ka bukut
but lada ka parti hibro kwe kam la ban ni lor kan ka banta ka mun ngin yang ban dawa be adu bagan ni jing dawa kan so namar kan ni kawan na kaleng district jong ki nongelam na ki youth wing jong ki district bo fer bo kipen so sini in so daladi hi home staw de ban sim ki clear but kum katak jong ka jing teplam bu de ban eno ai ni ka suki jong ka tnat bekam okay ka kubur jong ap de kalong ba de pan Pynshitom ki kitu ki badan kti ha ban seria wi ni orang ba namar ni so thu don hapeng ka jing chapang umla bani kun percaya ka kunhun ka ba don de kitia rele ke ba khan bor ini so lengo aga ting sisa pi ka police department ka kenno bo mi orang ba don ketiru ha ka ba ide ba tu jing ja po cleariat ba pa klat prek po boleh na tu kata ka por simla toket yu boleh simla khat hajer yu bon toket halo tu jing ja ke bahaswa la ka long ko ba ki ong po clearat tu de boleh menta pada ban su siat yap imem pe mi orang ba boleh balikim fadyu na kamta bonwan pandam lani wan hajar lada don ko bukum kata ka jing swati ni police department ban toket yu na tikna uli orang ba unu mile persa unjin dalawan lara ki mar police ke don kam ban toket yu halor kitu kijinja dan re gatu ka jing penyak siat yap emem pe uni orang ba kono kum ka jing tap nyau no iki ka ba ka police department ka bakla ka jing kam bu jangka singkat bat ka trat sentiat jong police department kila bakala ko mereka mujungki tahi jing so nangi bat ngin ya penne be kene ke jing wa jing ba home staw de ban herski na mardor klamda pensansu